Bun bun sen ngi maki madan lek kai bol ki thlina namar bun na ki player ye lek kai kim kwa shu ban ye lek kai hapo madan ki la ya lamit ban lek kai no hapo nadu ki kena samla ki temen ki rang ba kisan ha kapur subha kim ju kwa shu ban ye lek kai hapo madan henrei ki la ye lek kai no hapo kam tam ha ki ni ki sngi ha ka sngi lek kemen lai lui jong kari India ngej ba mapiru pisaki ya kani bahakan dia kat santarik ke baladam jong mentau benai baki madan bun kila telina namar kinong yelek kai dan kinong simenta kim semya lek kai su hapo madan henrei kila mare lut ban lek sport hapo pia i hane baki paj ba kila tuj lut sha kani ka namar ka jing lek sport jongki ke baki mare henrei kila kai sport dak ba susyong ha ka jing sisa ki paj ba jong ka jela kidang up kemong man yo ya ki dok kha ki bala ban penmi nala ki jong ki pung hang ni hapo jela henrei ki pung dok kha ki badon hapo jela Meghalaya kim long kita ki pung ki bala ban penmi ya ki dok kha bala ban penmi seyo henrei ki lak lalong ban ki jaka ya mare sport dan ni ki jaka le kai kan ni ki jing penlong jong ki paj ba ya ki pung dok kha ban penlong jaka ya mare sport ngatharai kadena ka jing pelot jong ka sarkar ban ai ki jing kersan nak banta briu ki badon ya ki jaka ban sinapung dok kha dei nak takadau bakim la ban penhe pensan ya ki dok kha ani ban penroi hadu bakin dala ban penmi satio ki han ban jin lada ka sarkar kan pej bat kan pai khmat sabaro ki pung dok kha ki badon ka jela ke jing dawa ya ki dok kha ngej bakan khamsuk bat ki dok kha ki banambar kin duna ban poi syak ni ka jela henraya mentahi ki paj nong song snong ki paj jong ka jela ki dang sania hakiwei pat ki jela kam tam na ki jela asam ban pen poi ya ki dok kha hakari jongi namar ka jing bomla ban pen mi ya ki dok kha nala ka jong kari baro ki paj ba nong song snong hakani ka jela ki hab ban bam da kita ki dok kha ki bala sa miet ani ki bala sa tayo namar ki bala ban pen poi na ki wei kiri ki jela jong ka asam namar ki dok kha ki ba poi shalong ki bun hi ki dok kha ki ba poi na andra ikumta leng ba ka jing jengai jong ka lenti kemut ba kimla ban pen poi ha ka por ka babiang henrei tang hapo lenti kala bampor da kita yau dei na kata kadau baki paj nong song snong ki hab ban bam ya ki dok kha ki belasa bun mien te kumta ki nong song snong jong ka jela ki dang khmi lenti kemong balono ngin yo kata kalat ka lenti kam tam na ki nong bu pung dok kha bakin yo ya kata ka jing kersan bapurana ka sarkar kenang bakin la ban penmi dok kha nala ka jong kari kenang bangin lai ban chania teli ya ki jing dan kam jongi ha ki wei pan